ka kubor ka babha lengba ka Manna kawan Shapi hakane kapor ka benta bangin Ukraine ka long Shapang da ka jingiap la pynduh no yaw tau badan ka bor jong ka jingiap na ka stisi Hebrew la nong ka baar khat bakhat sao hadu khat pra ngis tu hang ni aga Bible kong na mar kata haba kita ki kun kilong kinang yo benta na kado bat kasnam mauhiru da kaju korukom ula shim benta na kiju pada ka jingiap un yo pynduh no yo tau badan ka bor ka jing peniap utau balong syaitan keng na du bau Adam ula aitino yala ka bor hau syaitan da ka bakongu ban bam yo sodi ngadong rengkat ke im usaitan ka jingiap kalawan hau briu bau syaitan ula pentrekam ye kani ka jingiap da ka bau jisuang unong tu balong syaitan wan bantu ban penjot ban peniap bagata ka dai ka benta ka bangiyo i Henry ngis ngutu ang ni baga jingwan yo jisu kalong ban penjot no i ki kam yo syaitan baya kata ka jingiap ka bau syaitan upeniap upendun lani upenjot lani utu ujisu wan ya ka ban pendu no yaw tau badan ka bor ka jingiap balong syaitan Shti kong syaki uyoanis nong ka balait kot bapra la pen pau kanang yo kunu blay bau ni ban penjot no iki kam yo syaitan te kumbau jisu la wan syaga pertai hagaba ula don ka do ula long bekenja do ula don ka snam bar ka do ba ula yap alor ka ding pana kadai ka taru ka nong rimhi ka bau jisu da ka ta ka jingiap ka chung u lor ding pana ba ka jimi pat chung u ula pendu bor no yaw tau badan ka bor jo ka jingiap long syaitan ba leng ba ka jingiap ba ka jimi pat u jisu u syaitan la shu ban wan ra ya ka nu ka jing peniap yaw briu lane ka nu ka bor jong ka ta ka jingiap na mara ka jimi pat u jisu wang ngalong alpha bar omega ngalayap ba ngalami pat bangadon usyabi jong ka hedes jong ka tujok ba jong ka jingiap ka ba omdan bor shu uta ubadan ka bor ka jingiap umdan bor shu badang ni kot katsan gong bat ba unyo palat i kita baru akibada ka ba syapting ka jingiap kila julong baru sikata po ka jinglong brau briu kila syapting ka jingiap kidana po ka pop kay ka jingiap ka bainong jo ka pop kalong ka jingiap ta ki badan ha ka pop kidana ka jingiap kita ki badan ha tmir jong ka jingiap na mar ka pop bat ka jingim jong ki and rayu jisu la wan ya ka ban palai lut ya ki jisu wang ya ki jiu ta bi le ka pop long brau jong ka pop bat hang new long talk si Hebrew wang bagi taik bersiap tinggi ke jingiap ke lejuk long berbor serta hapok ke jinglong brau. Bat ketau Paul wito ang ni hagistis nong koren. Bagas ni jong ka jing ka pop ke dai ke jingiap. Bat ita ke jingiap langut no ada ke jingiap ke jau Jisu baga dimipat ke jau Jesus Christ. Para lok bai la da don ding jopi ki badon ke jisiap ting jong ke jingiap. Nama let's say ki jing pang ke bapi don snow ban yap no. Let's say ki jing chia ha ying jo pi ke wan at ko wan ke ta ke jing chia. Ko wei din ko wei pat. Ka ba wan ra i ke ta ke jing yap, ka ba wan ra i ke ta ke jing chia. Wat nom shifting but wat nom artatin. Kay ka bapi don kam ban ngai yo jisu ba pentkut no i ke ta ke jing tim, pentkut no i ke ta ke raibi ke terut ke smer, pentkut no i ke jing yap. Nabai ka jingiap jo briu deu blay badan ka bor jo boang labu yo briu yo put bo mla ban rengkang bat ikane labu dau blay kot bakan riu wang namar shisha shim
Ya kal jong ki angel henreu shim yo sembai Abraham ken. Ki angel kem shom la wan ban yap na kabanta jong ka pop ubriu. Henreu bleu le shim yo sembai jo Abraham. Bana kata ke jajiu now sembai jo David. Bat ba on kayo Jisu. Bat ba on yap na kabanta ka pop jengi ban pen impat yengi. Kot bakat nyaw na mar kata kaladay ban penlong ya beseriem ya lagi para ki eke baro. Bau ni long rang ba lendok ba isnay. Bat yaw bala ban syani aki eke badai shaw blay. Baun penlong ka kuna na mar ki pop upay lang. Agatasmen gabarim uleng do ulay ban kenyan da ba penyap ya ki blang ki masi lang somo bat kita ki leng tukur bat ki weipat ki balong ke jingmap yaw upay ba. Henreu ni ubla wana ka nagata ka sembai jo David jo Abraham balang Jisu la yap daladi long rang ba lendo yap aladi ba ula shim ye ga snam ban senrait agata ka mercy seat ka duan jo ga jing isnai jo blay happening bat ka balong tang shisin ga jingiap jo Jisu dan kaman yap arsin kalabiang ba wave bangait ha Jesus Christ un yo ika jingem ka babam jukot kat bakat pra na marha ka ba mauhi ula sya habala pensyoy yu ulaken ban rap ye kita ye kibala pensyoy wana mardatin ublay ulong ka bor ye pi bat haba pi sya jing pensyoy us ngutu Yaw Jisu la pensyoy saujat ki jing pensyoy ka bau setan lawan. Ban pen kelak pu yo mau. Ban kan ti nang te na jurong. Bat ru na ki jurong ke temple. Bat ru ban mani ya u. Ban mani ya u yaw setan. Baun ai ya ka pertai baro. Bat komta shibun ki weipat kita ki jing pensyoy ki balawan na u. Nang ba ki jiu. Leng bagi Parisi ki Sadusi ki bla pensyoy de ki babun jat ki jingrem jong ki ban wadau ye u ban yo lentemau ban yo penjot ban pesange ke jing tray jong ublay leng bau Jesus Christ re kem shom lala wat habau la yap ru la mi pat yo i bom dei tang lai sau ki jing pensyoy ki babun jat ki bla wan hau Jesus re ula job lut ye ki baro Kalaban jia ke jingim jopi bala pensyoy ya pi reu Jesus ngotu un palat ya pi khot kat pat ya u dem ha u bat ai ba ke jing palat lut kan wan ha pi men sim jong ke jingiap un kendriano ana pi bat kata ke jingiap on pynduh no yau tau badan ke bor ke jing peniap de ke jingiap ke jau Jesus Christ alor ke ding pena to ke jing im kan wan ha pi driving a duai ne ke por ai ba ke jing pen im ba kan jablai bat snam ke jau Jisu kan pynduh no i de ki bor jang ke jing yap bor ju setan bat bo an pen long ya ke jing pen im ka ba kra blai ngai ngo ye me na mar ka tin jo me bat hakar teng ke jau Jisu to kita ki badan tmir jang ke jing yap ken yo jing pen im Badana ke jing dom ke ni wa jing penem ki ba shifting ke ni wa jing palai lut. Bagi long brau ke pop ke jing yap ken long palai lut. Dau Jesus Christ kon jo blai ba im. Duai ke pan ke teu Jesus. Amen.